Ka met ïap u Raja Raghuvanshi kaba la ïoh sei na riat arliang ka kshaid wei sawdong ha ka nohphai sngi jong ka 2 tarik u Jylliew 2025, hadien 11 sngi ba u la jah rngai bad ka kurim jong u ka Sonam na ka jingwan kai honeymoon sha ki thaiñ Sohra, la pynkit ïa ka sha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science, NEIGRIHMS, ban leh ïa ka postmortem. Ïa ka met ïap la pynkit da ka ambulance ha kaba ki bor pulit ki la wan buh ïa ka hadien ka jingïit bniah da ka Executive Magistrate, kata hadien ba la sei ïa ka sha jrong napoh jong katei ka riat. Ki bahaïing u Raja ki dang don ha lynti na thaiñ Sohra bad khmih lynti ban pyndep ïa ka postmortem ha ka sngi kaba bud. Na ka jingregister mukotduma kam pynïap briew ban tohkit halor ka jingïap u Raja, la khmih lynti ba ka kaiphod postmortem kan sa pynshai kumno u poi ïap sha katei ka jaka kaba sohsat wat tang ban poi ruh. Kum ban shu kdew ba ka kurim u Raja ka dang jah rngai haduh mynta bad ki bor pulit ki ong ba ym pat lah ban ong ba ka don lang sha kitei ki bynta ba lap ïa ka met ïap u kurim jong ka ne ka don shawei pat. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.